UMDC kishpo Mynsngat-Khynduli Ma Dawan Lyngdoh akajeng kran bungdong thok khobor hinen kasing kan nyotare uno pra ulashimi korai banu mekun ke MDC election shakajan te hilsa ton mas district council JJDC kaban long ho panai rem phang jong kasnam arjar arpusan kani karai kabula shim kalong hadien bula deb an perkhat sani bha halor ka jinglong jingman jong ka je khon election MDC namar kibabu hi gidan ki jing e kibala ban khangla dia u kum UMDC ula job dan buram hakasnam arhajar khat kanai na kaseng UDP open pa ko jing songo ira party neru kinong yalam bah khmat e kibala I ticket u hakatai kasnam ban ula poi hakathang ka jing job hakasnam arhajar apply ka party kala ibet ban I ticket u na ka benta election MLA wala da umpoi shakathang ula bo ka jingket bok kirbiang haka party kandang ki shaprang banyo yu so ka jing job how news number 1 Kum UMDC hakin rius nam loi isibon ki jing e apo council kam tam ka jing du tulap jong kinong tray kom taw la let penyeso shisnam shak BGP pat ban shang hakaliang persha na ka benta ban wan kilat kilinti ban penyo tulap ya kinong tray ka council da ka balet ya kandu ya ki he BGP ban yo pensngo shak sarkar kami Henry haka jingya linti ki parlok MDC na ka seng congress kila ino shiteng linti ya kani ka jing kun bat kani ka daw kabala pendu jing shania ya u na kinong kershan kum juru lai khuble ya baro kibedan benta pat u ha ka jinglong MDC ka basan snam bat shisnam na ka jing penjalan ya ka samoy trekam kabalong riusnam kata nadu ki bahayeng hasem bat kinong kershan na ka constituency Ukermens kem bagani ka kenti Kidan shibon kertong ki badang samla ki bala mi shakhamat banyakun ya kani election MDC arhaja apsan da ka jingkerman ban kintrei shitam na ka benda ka jingbha jingmyan bat ka roi ka par ha ka jo ka por ula ai khublei ru ya ka seng VPP kalami perthai halor ka longrem ban khat yak pat ba ban let thap vote klem da penan kam ya ka pisa khanang banyo ya jingsen shar khadar ka bakhut basuba hapo ka jala da ka ba ai nuksai ka jingjob ka VPP ha ka election MP baladam lob yung nong kre kar kamte snia gi jing e dang wan kan gi pot sport ba khamtam i gam gi pai ba ki we to kam po council yu gi jing du jing kermen kar kamte yu job i gi jing du jing kermen yang i MK mi gi nong mi khman je janai da kijing ba kle ba thi chui por le da kijing pai kijing start kijing chempang yong ginang kinong yelam yong i em mi gat ni ga juk yong kijing start kijing yo be kijing start thi chui por kinong mi khmat yong i le em kam por khat i upai di go tip go start go chempang na liang go pure puti pa thi chui por le ki bru em kijing kle nei benta ki im lang sa lang yong i to je di em kijing to e dei to je di yo yu biang go pisa ga tangka yong ki ni ba pung kelai im lang sa lang chong ka spa rei chong le ha jing ki kle yong i ba ka mo yui kham tam di MLA yong i majority hipun crorepati rei le phai ni council yong i tangkap su tu lob lem yo ting nuan le pai ginong ki khmat i kam MDC la bon ko dap ku biang rei ban iaka go dia council yong i tang su tu lob lem yo sia thoi dei bo yang ngasamen di em na ngasamen untuk busuk usai li i ki pai ba tagar kam te sia thoi bala de jit ginong mi khmat ko bit ku biang wa yo wala sia thoi o wi gi se kaw silong i ka ta spa ka phang gi to usu tagar kam te em kam hi perkhan kam minong ki pai ba am ginong jit janai dong nong yelam pher de em ko spa pher de em ko spa rei u yu em ga tibit ki champang nei benta kre kham tam mi gi kam MDC em kam phai de ni benta job ini jing e we ta kho i ha gi ko por ko kan ni te to kam jing pensnya ko jing kentu yang kam nong mi khmat wa de yo em benta ni council ha gi kin rusnem de dep sedin kete kam ko message le ni ko khubor spiki perlok nong thebut yang po rilom jain tiang i wat rilom khasi le em kam i perkhan janai ni benta ka burom yang jai buru yang i pa ji por le yi punne punsa ya ga council yang i ni benta ye dai khandau ti ep yang i ye dai ka riti rustur yang i kam wa ye i de tip kerpang ba ji por de kerpang ya kini ki council po ga jela yang i kar kam te hoi to gani sai sen nak lianga chwa pungkut i khuble i phi sai sen ginong kerchan kumaya yang a po ga Mynsngat-Khynduli constituency
ni benta ka bor ko i hinga ken rusnem ko det sedin pat pan map na phile ni benta sibon ki benta ki ngam yi pundep kham tam jing kwa jing thrang yang phi bar hi por le ingara penjob pi klem de plut stengka ka pisa ni bentang phi rei piwan kerchan pinga rengkat ko bot rengkat ko spa rengkat ko bor yang phi ko blai che jar ngo ni benta ni jing spun jing le bhag yang phi blai kan rat dang ko ko do ya jing bhag yang phi wat ngam yi yarap phi kam MDC rei jimut tmu bhai nga em ki rei ji pun urlang